Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ka Meghalaya Livestock Enterprises Advancement Society, MLEADS, ha ka 22 tarik u Nohprah 2020, ka la sam da ki cheque sha ki katto katne ki cooperative societies ne ki IVCS ba la shu jied kyrpang, kiba ju ïatreilang ha ki bynta bapher bapher jong ka jylla, lyngba ka Meghalaya Piggery Mission, ha ka jingïalang kaba la long ha State Convention Centre, Shillong, ha ka 22 tarik u Nohprah 2020. Kum ban shu pyntip, ka jingthmu jong ka Meghalaya Piggery Mission ka long ban pynjur ïa ka jingpynmih ïa ki dohsniang napoh ka jylla Meghalaya, bad kumjuh ruh ban kyntiew ïa ka kamai ka kajih jong ki 25,000 tylli ki longïing kiba im kamai na kane ka kam ri jingri. Ha kane ka jingïalang la ïashim bynta lang da u Myntri Rangbah jong ka sorkar jylla, u Conrad K Sangma, lyngba ka video conferencing, bad kumjuh ruh da u Symbud Myntri Rangbah jong ka sorkar jylla, u Bah Prestone Tynsong, kynthup ruh ïa u Principal Secretary jong ka tnat Cooperation, u GHP Raju, u Commissioner and Secretary jong ka tnat Cooperation, u Dr. Vijay Kumar, ka Joint Secretary jong ka tnat Cooperation, WAM Booth, kaba long ruh ka Chief Executive Officer jong ka MLEADS, bad kiwei kiwei. The historic moment, I should say, where members of the cooperative societies in the state of Meghalaya, being the first time in your career you receive this check. And this check is meant as working capital.